Kublaya pi paro at nga pediang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Ngi em ha ka jala Meghlaya ka batmai ka bala klador lajan ha baro kiliang ki phang bat ki benta ka jala ka ba khen la dia ba ka dei ka bala kyu irat bha ha ka yok ka kot hendai ka badang sa dien palat ban ya ki wei pat ki jala jong ka di India bat jong ka ni ka dong ka than chatai lam mi ka jala ha ka ba ya ka kadan nong briu man briu ha ka jali jong ki imlang sa lang jong ka menta la panya pher ha ka nong rim jong ki atli ki Kyntien ki ba tip bat pendan kampat ba lang hapdeng ubanang bastard bat ubabi hakaleng ki jaka jong kadong kathan kham tam e hangne hapo kadi khasi be jongi kita ki kanthop ya Kyntien high level but low level ki atli ki Kyntien nongwei ki ba keno penmandur pat ya ki ha ka surkran tenrai ukhasi penar boy war bat lengam kajing muten rai jong kini ki atli ki Kyntien ka thau e ya ka jaka ya ka kerdan bat ka kenjang jong ka jingdon jong ki a ha ki banta badon halor bat shapo ki bamierang kat markat jo ha ka jinglong jingman kum kanuksa ulom ubadon shajrong bat karyat ka badon shapo ka sunbedeng ka badon shalor bat ka khendeu ka badon shapo kini kim ju yerangkat ha ka level ka bakidon kum balong hapdeng ki baru spa baklan bor bat ki badok batlot bor hakajing shisha kini ki atli ki Kyntien kimlong thamai sho na markatan rai badon ha ka jemut jong ki Kyntien baki thau kala don nado menor baka Kyntien kala don ha ka parthai tangba khamnyar pat bangin pendon kampai ba yaki man kapor pat ha ki babol ki khapni ki jaka lada dei hayeng hasam hakim halan halanti sengking hayau hahat kumbalong menta wat ki khlung khana ro ki yakren bat pendan kamlang ya ki Kyntien lada batai penwan durpat ya ka jingmut jong ki atli ki Kyntien kat kum ka jingya jong kapor ha ka jingya dei bat ka juk start ka bamenta hoot ngimla banlen bakini ki Kyntien ki kit yesibon tli ki jingmut haki handai ka wei na ki jingmut bakong san e jong ka Kyntien high level ka kham thau e ya ki briu ki ba byang bha ha ka kadan puli puthi bat ki ba bat ro ya ka kadan ni bor sanshar ba kham halor bat kham don kam e kat ba ka Kyntien low level pat ka thau ya ki briu ki ba long riu pat ba bat ki ba shulong pedeng ni kham hapo ya ka kadan puli puthi bat ki kam ki ba kitai ki long hapo jong kita ki high level handai ladangi phai pat sha ka jinglong ni context jong ka jala Meghlaya kum ba ka long menta la ban ong ba ka jingmut jong ki ki atli ki Kyntien kala kala long no da kumwei na mar ba ka don ka jing kadan khandiat na ka jingmut batan rai jong ki ka jing pendon kampat ba ya ka Kyntien high level but low level ha ka jala jongi ha ki kini kisngi ka dei ka bampat da slam than e namar ngam ju kham yo asngeu balia kren ni pendan kampat ba yaki ha ki snam ki bakhaman chua like no tang yaki taki Kyntien ki he ki han ki rit kirya ki don bor bat ki trot bor ki ruspa bat ki batok ki start bat ki babej bat kum tat ter la ban ong ba ya kini ki arti ki Kyntien nongwei high but low level tang bakno pat ha ka Kyntien jongi kum ka high level but low level kila sedang ban Longdoh Longsnam ha ka Kyntien kran bat kno khasip na jongi kum ka Kyntien television katli bat kiwei la ban ong bakini ki arti ki Kyntien phareng khasi thmai kila sedang paunam ha ka jala Meghlaya jongi na do usnam 8000 khat phra hadin ba ka sarkar sanrop Meghlaya Democratic Alliance iwei not ba lam khmat ka seng National People's Party ka wan ha ka borsan shar hapo ka jingalam jong usri Conrad ke sangma kum umantri rangba do jong ka sarkar Meghlaya ha ki arkala kata hausnam 8000 arpulai kum ke MDA are not bon ki ong ba kar kom sanshar don bor jong ka sarkar MDA karasdang ban Pharia ya ka jing sngau hapedeng ki para nong song ka jala bat theu tarajur ya ka kardan long briu man briu kat kum ka kardan jingnang jing stan ka spa ka pheu ka jingdon jing em ka yo ka kot bat ki nong song ki don ne ban hak im nang sa lang kat kum ka jing sngau tho pasimet jonga kum uriu pai ba ni
ki wei pat ki low level badon ka jing snu tho ko manga halor ka jing mut jong ka Kyntien high level kat kumba ka theu ya ka jing long tan rai jong ka sansar khadar ha Meghlaya la ban ong bakani ka Kyntien kaladang kham yar kham san sho ha ka jing mut namar hapo ka jeli jong ka la kan thop om sho tang yakita ki ba byang ha ka kadan puli puthi ne bat yakikadan bahe ha ka sansar khadar Henry bat kita ki wei pat ki baduna ha ka kadan puli puthi Henry ki badon pat ya ka bor bat ki bahe ka spa ka peuro nuksa kum kinong sanshar nenong mikmat pat ba ki bahe tang ka spa Henry ki bambyang pat ha ka kadan puli puthi ki ba klem pat pas wat tang ya ka kadan ba shi peuro Henry ki hapat ha ka kadan jongki high level namar baka spa jongki ka Jaitbynriew ompat kadan kapakidon nang ta kan thup se ki brew ki ba he kamai kaji ki brew ki ba yo nong bon na ki kam ba ki tre bat yo ban talang pat ki long he long han bat don bor ka sarkar de ki political party ki badon ha kaliang sanshar la ka dei lang ba ki kam contract kam supply tia supply tar ki kam khai pateng ki ba he khambon ka jingmi ban ya ka jing pelon nang ta ki brew ki badan kti ban kamai ka kam ti bat khai deu yong be an bat hadin bladon ka jing khang salansar ni ka ta ka blanket ban ya ka jing ti bat jing shalan ya uni umar po kndeu da ka national green tribunal na du usnem arhajar khatsaw hado menta habaro kawe ka jala Meghlaya bon sen ngi ju yos no ya ka jing ya kren ya khana joki ba bon ki pat ba nong shong snong sharum sheneng hakleng saudong ka Meghlaya shapang kita ki brew ki baton ha ka kanhon high level jong ka sarkar Meghlaya ki ong ba ka jing klain bo jong ki ka long ka bara shapalat ha baro ki banta hapo ka jala bat ka ri khasi tip du tip lay tip hok tip sot jongi ki ba yo ka mai da ki pho bat spark ru tangka bat ki kiu bha ha ka jing don ka spa ka pho ka yo ka kot ka jing don jing em ki brew ki be em po ho pa hai klem jing kuslai ha ka jing em wada pedeng ka perthai ka barem ka bala kiu do lot ki mar ki mata ka pam ka di ka kup ka sem ki da wai da shen ka puli puthi bat ki wei do ki bala ta shisha ya ka jing em jong ki riu pat ba lani kita kilo level don ro ki bayakran ya khana ba manta hapo ka jala Meghlaya bon sen hi ki ba khamyo ban tre ban kata ha ki ba bon ki kam kanthop ya ki kam sarkar ne ki ba yo kham bon ki la jingeram ha ki lat yo kam yo jam ki yo ban panya ya ki ba bon ki kham khai pateng ki ba long an ni long be an ro bon hi ki dei ki ba hayeng hasem bat ki brew ki ba don jing ya dei ki ba jan pha bat ki ta ki high level ki ba ban hakti ya ushabi ka bor ka ikhtiar ha ka sansha khadar jong ka chala hakiliang baro na do ka parit hado ka ba he kumban shukran kulum no kino ki bamdei ki high level ni ki basu impact ba bet kum kita ki low level khamtam e ha ki chaka nong khandong ki la shukut no tang ha ka ching sha pet ben sha nyau ben ba sha khnot ben le dei hayeng hasem ha ki imlang ka sa lang ha ki bor sarkar ha ki kam kamai ka ji ha ka yo ka kot ni ha ki no ki banta pa ya dei bat ka roi ka paro ha ki ni ki sngi ba manta ka jinglong jingman ha ka jing im ka ba ya dei bat ka yo ka kot ha ki imlang sa lang jong ka jala Meghlaya compare show na ka ta ka kom imlang sa lang ne ka ta ka social system jong ki haves and have not ukazma nikita ki ba don bm bat ki bam don a ha ka yo ka kot ka ba wan ra pat ya ka ta ka socio economic inequality ni ka jing ba birangkat ka dan hapdeng ka yo ka kot hapdeng ki de khot ki imlang sa lang bat ki pai ba nong shong snong jong ka jala kani ka high level system ka bangidon bat ka bala trekam bha menta ha ka jala Meghlaya la shupet bat bishar na ki ki ba paushna shabar ha ka jinglong kur kom sanshar khadar ha ka jala la ban ong bakadai ka rukom ne system ka bamlong ban ya bot ni penne sislam nama kam wanra ya ka jing mentoy lang handai ka Pharia panban ya ka jing sngow brew kat kum ka kadan long brew man brew ha ka yo ka kon ka penpai penpraro ya ka jing long shitali ka wei kum ka ri bat ka Jaitbynriew ha ki ba bon kiliang
ka pensat penterharu ya ka mensim jong ki bapun ki patba baduk barangli ki luk ki lang ki bi ki tem ki trot bor bamdon high level ban ya rap henrei ki basuye em bat ya telun hi tang apreng para low level la yap ni emro henrei ka bama pat ka long kumba ong ka katin ka kutlat ka thom ya ka sangkama balada ka thang pat ka so sat ka jing em chok ki pat ba low level kala long shapalat upor langba ka jing sha knot ban ha ki taki high level ka batieng pat yo kiami ban yang telilang ka wai bat slot ro chi sendon ya ka bor bat ki ktia chok ki taki high level kumba kelada banjia ha ka MP election 2008 sau kabadang syudap ha ka jala Meghlaya jongi kabala pen kendit lut ya baro bat pen kebum ru chi sendon ya ka sur kran ko bat kran bahe jong ki badon ha ka bor ka role ka bashir khai bha jong ki high level kumbala sakhi da ki babun kalong ha ki banda bayadai bat ka jing sanshar khadar don bor balong arsam bat shiliang khman ka jing bam klep ya ka pisa pat ba bayadai bat ka roy ka pa ni scheme pat ba kum kilenti ki sengking ki surok kali motor ka kot ka khia ko puli ka puthi ko umbam umdi ka rep ka riang ki kam sengjam ki kam ya le kai sport ki kam pane pensa ya ka mai mariang ki kam boarding electric ki kam khai pateng bat ki wai de thrai bon hi na ki pat ba kilangnya ban shu imsa kumni bat ko tang ha ka ching sha knot ben ban bon ro ki perkhat ba ka por kala dei ya barok kita ki low level leni ki rupai ba ban nang kham yai pusan bat perkhat ba shu nang ni sakman halor ki bakum no ki lat klenti ba kin shem ki ba biang bat kham pha khaman toy e yaki man palait no ilade na ki ba bon ki ching e jing shitam ka khia ka shon ka duk ka sok ka sha ben sha kho ha ki ran bor don spa don peu ki bamju perkhat ai ro shapang ka jing yaman bha long bha bat kiu lang ha ka yo ka kot henrei ki basu perkhat be tang kumno bakin lum spa na ka bantai lade khambon lang ba ka jing kamai bam hok kham tam ha ka barasu pelong kam business lut ya ka politics bat pen kiu ya ka jing don jing em ka spa ka peu jong ka yeng ka sam la jong bat pen kala family politics lot ya ka bor san sha nang bakiwe kinam yo lat bat yo jing toy show la dei ban pendu pendam no hi se sendon ya kane ka high level system na makam wan ra ya ka jing kiu lang kum ka jala ha ki liang baro anrei kadang pen kha shu ya ka mensim ra spa don nam bor nam bat buram tang yalade tang parashiying system bat ki khindiat mut ti kamon ti kadiang jong kita ki baton bor khanang baka jala Meghlaya kan kala durno de kumwai pan hakaba wat ki baduk barangli ni ki bapli kita ki low level ro kin yo ban ya em yer khe ya kaman ngau bhalang langba ka yo ka kot ka bayang kat parabriu bat ka sanshar khadar ka ba khoj bat ka balong salon sar lang ya baro hapo ka jala Paralok play shibon ya kapor jong pis ngaba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video